Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore. Kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, aki hospital bahedo India but shabarni. Nabanta ke jingkuli ke jingsio ka barek but pila bandai group ban kuli da ke education loan. Pila ruban chukola hu number khandai nyo saw san riu pranot. Lani khandai pran riu laisan, arn riwe khandai pra. Kanya Tribe Integrated Territorial Organization haga khatwai tri ujmang arsar arpulai kala IT da kadar khas ha usumbut menteri rangba ka sarkar jila ubasnya bhalang dhar bandawa ya ka sarkar banshnano da ka an lani ban penyo da ka scheme ki khna school ki bawan ki long yeng ki badong ki ba khamduna ka yo ka kot khnang ba ki nobla ban peteng ya ki jingpuli ki ba kham shalor Presiden kaseng upadon baut khar haga jia krem ikla pathai khubor ulong kat ba ka sarkar kampat don ya ka policy kadai ban ajing rap ikhna school ki ba pass bha ha ki jingpuli na ka bha ka chief minister's relief fund ha ka bayade bakani upadon bok ulai thu ba sumbut menteri rangba ula pentip syakaseng ba unsara ya kani jingdawa jong kaseng ha khaman menteri rangba ukonrat kongkal sangma khnang ba endop la banyak kren ha ka jinga langkan hun menteri Mata kasi ngiwan kento halor ketika memorandum lani kata dorkas representation bagi ai so menteri rangba lingba sembut menteri rangba jong kene ka jela hagani ka memo kadai na ka benta bansna di kita ki an ki polisi banyo ya ka kenja scheme lani kita ki school ka biaya benta jong ka education scholarship kenang begini ki kena ki bawan na kalong yeng ka bedok ki benang ki berstat ki badan kata kelakam ki banya chikmat ngiwan halor kata ban pensengau ya ki baki de bensna no da kaneka polisi ka ba biang khnang begini ki khna ki bamla ban pulia ya kata ka further studies kin la ban pulia ling ba ga jingarap jong government te kane ko topik ngin la banong ka dai ka bla slam ba ndai 4 judon bakran te ngi ban sing ya ban kran ngi la i bu ling ba ka lat ka wei ka lat thai ko bor ka shlong mel ka la ban ra ya ka to ka be dai bat tu ban hon lang khong riat tengi ba kumnoi la pensu sheka lat tai ko bor mla shpon pulia den ba la ya pikpa pat ye iru ha por bi dang pulia je ka 11 12 ko la krishan de social welfare tengi ni semua ba kum ga seng bangi la pe teng ba bun ki ba shem jing na ki ba pulia tingi la kenturu ni la kerparu no deputy cm bon pensu so cm hakale ga ni dor khar chumi ba deputy cm la ong ba yamanta un lawan ucm un place ya kani bat kin ya kren bat kin ya ngams bat kin pet ada kila dep kontop na em ya kani ka ki points ki bangi la ai hapo kata ka ki kila kontop na em ya kani ka memorandum ne kita ki point ki bangi ai hakata ka education policy ki ba punsngau te hakani hi ngadang ya kren bat unga una punsngau lem show menteri rangba bakin kat bakin phadon kata ka policy ta kinu ki khna ki balawan se khamat ki bamla shu bandit pulia foya ka further studies so bahaban yarab yaki lingba ka chief minister fund ani re ki kinja scheme lani ki fund ki bapher jong sarkar jala hangni ka memong yela punsngau ro khamtam don ki khna ki jongi ka ba ong de content nong wei ki ba wan ka far flung area lani ka ta ka remote village area kimdon ka ta ka accommodation ka babiang hanre hangni ka jala ngi I ba yaki wei ki jat bendrio kumya ka karbi hostel ki la ban snang te hapo jan panmong te what you is ru hangni ki ai jaka kumba stengka square foot tengi ni sngo bana kaleng jung ye lada yaki wei ki buwan na bar ka sarkar
kalak ban ai ka baha men sin ne ngi baha du kata ba yiki jong la jong bot ngi yiki bakin sakama bakin yap te kata ngi sngo ngi wan chakmat ngi tho lut hang ne hak po memorandum ngi la pun sngo lut nodong sedong pat ngi la sngo dei hi bai ko government ka dei ban shim kya ye kan ne pat la ka government kam la ban shim kya tang yim man se kumba phla ina ko por ka issue hi ko bakla shim ka hito kay khon be hadu ban job khanang ba kalawai ka pateng jong kini kisamla ki popule kinyo ya kata ka baha ka hok ka jong ki ka batay ka ba lingba gani ka scholarship ka bakin ai karpang ya kitu ki khna ki bawan naka longyeng number ba haga education policy bila i klakan china dong ka jong ka state ka jong ka central ru ki ka kham simkran ya kini ki further studies ni ki college pat ni kenturu yo menteri rangba they ban include ru ya ka academic hapo reservation policy khnang ba kan yo lat kini ki samla gan ban lik pule nang ne sikmat lada ki khang ga lada ka khim lada ka khang ga ta kalat yaki udi ptcm tu ukran be wang ba ya kan ne kumbang ong ne un dalawan ucm un yesu un kin ye shong ha ka cabinet kin ye kran ye kan ne but kin check lang ba education policy lada ki la don kitu ki points hang ne ta ko maki kin pe lada kam don kin sukun thop but ki ong kin sa coordinate direct yangi pat kin sa pha ro lingba kamel pat nginum shong klik ti ngin bud diet handala wan usiam ngin sa usik ng appointment mangin panjing shai la do kin pentri ka kam na em te la da kin pentri kam kum ba jaman ko por ngim ban se ngi haban mi madan bandawa namar hagatu ko por pangimi samadan ban jalap election bangin pensngoi ka pat ba ndei bangi pan ka ke henringi dawai ka ho namar ba habangi la siu ka khajna Syaka sorkar ka kamram ka sorkar ka de maka ban pensna ngi ada ki kunjungi ki kwa ban lech ki school ki de pensna ki school ki college lani kita ki hospital la ngi pang bat ka umbam di kata ka de ka ba ngi ujam sikmat bat ha ka ne ka memorandum ru ngi la kren be ka ba shai ka ba ki de ban penbiang la da ye ki we ki ba wan chane ki la ban penbiang ki ngi ki la spon mensian adu kata kan dan jinge ayu yang ngi ki kon samla jong ko bre nyok trep ken ai kata ka hok ka bangila dep ai chaki bakin kala deir ko pali ba ki de ban pempai yang